Kajing Khynda ki Pulit dang sian ya ki badimet hak Thain Khyndai lat bat ki majan kelapun long ya ketika Thain men Kham Thanda bat pen Shynrain ya ki bala ya kam wala gedang don ki badang suai kayo Awria demet kajur bha onda Miet kuma shipa waje seneng ai hak bagi beri gisilul ban mi ban Shang surak ban ap e customer ban yakren bat pen baitdor dang sian ki Pulit ka iska sil ka kem khan reungut kan top sangut ki ksiang ne ki agent ki baya khaimet akatan Khyndai lat bat ki we ki jaka ba marjan ha ka jing ya jurip hak pon men met akatan Khyndai lat bat ki we ki jaka ba marjan layo i ba kladon ka jing Shynrain wala omla ban tip nama ba ha ka yeu met dang sian uspren police ka iska sil ba bibek sim ong ba ka jing kharoi bat yo snak tem Awria ki breu kadai namal ba ailat ki try hotel ban pendon kam na kamta kani ki jing kwa brai ula maha mi ki try hotel bagi dai ban sange mother ban ajaka ban pelong ya kam Awria kabla pen kharoi ne kam bat ada gidang le ki Pulit kintan ya ki shaka ai ka kam khai met kam dai ka jing e jong ka ai nyan dai kadai ki jing sok khleng jong ka imlang ka salang bat kan wanra ka jing ma ya ki jing im na ka jing pang ya thia tanga usp ya thu ba ya kini ki bru ba sha kem la it ya sha ka tana social welfare bahkan pentama ya ke jing im jongki da ke ba tin lenti bakin tre ki kam ki badon buram nama bagi babun ki tulus kene ke kam sang kadai na ke jing shem jing e ha ke jing im jongki wala ong ba triang ru bar tanat ka ke khia ban pe ya ke jing ko jing khia jongki dan kata kes ba pen bor hi bakim kwa bani le hi Shynrain naki circumstances baki ya kendo ni gijing ya kendo kimban se pada kaban gijing dok e kimban se pada ki hayat tegal ti kimdan ru kata kala ti ban na kimdan dan hi te ki ban wan harap ya ki ya dan de ki boy ha tu ka pot kan ti ngidi ban pun sko thu ba Shynrain ki dan ki la ti dan ki ki lanti ke ban ai kam ban ai jam ban ai skill ni ki bakram ki la ni ki things here that has to be impressed upon them. See this coordinated raid which was conducted will be sustained. The problem which we are having of sex workers is just not a police one, it is a social problem. It concerns livelihood issues. We need to have a concerted effort with other departments, social welfare, health,